Ka teknologi, kala pen kala ya ka rukom ban pen bena ya ka gospel. Pila abanyo iya ki jat ki brio ki bayalap ya ka ketien ublay lengba ki social media. Kini ki nong yalap jong kani ka juk ka bamenta kila kata ya ki babon ki mensim lengba ka jing pedon kam jong ki ya ki te ki teknologi kam tam ha ka internet ni ka online. Ha ka sin ka baningkong ka balang Katolik kala itu khmat ya ka jing tre shitom jong ki te ki nong yalap ya ka gospel lengba ka internet ni ki online da ka bakot sngo bahaya ki bandan bentalang hanong ba room ban rakhe ya ka jing ya lenti jong ki ha ka Jubilee for Digital Missionaries and Catholic Influencers. Kani ka buit ban khot sngo bha ya ki nong penpena ya ka khubor ba bha lengba ki social media kalami hakapor ki bishop ki padar ki sister ki brother bat baro ki pai runget Catholic kila shimbenta haka jinyalang ban shna program na ka benta usnem Jubilee jong ka jingkermen haka ba Pope Francis ula ai mensem ya ki Kristan Catholic shitlup ka perthei ban shimbenta haka jingya phliu jingmut rengkat bat ka perthei baro kawe Shapang Kabalang. Monsignor Lucio Ruiz, Secretary of the Dicastery for Communication, ulayoi babon ki breu ki lapen priang yala ka jinget lengba ki rensan social media, badai halor kani ka nongrem. Ulakut jingmut banyarap eki bakin don bentalang haka jingyat lenti jong ka balang haka rukom ka bakham don jingmut. Kini ki breu ki bayadan bentalang haka jing rakhe ya ka Jubilee jong ka jingkermen. Kidai ki badap da ka jing it ya ublay bat ya ka balang. Bat ki don ya ka mensim ban IT yalade. Ban yarab ya ki tu ki badon kam jing yarab. Bat ban wanra ya ki. Sya ka jingkermen ka bangiyo lengba ka ketien ublay. Kini ki breu ki kelalong kum kinong Samaria babha da ka ba pendan kam hok shisha ya ka rensan social media ban kring ya ki mensim jong ki balasa kama. Hagane ka juk babaro ki breu ki penut ya ka por jong ki ha ki social media ka jingdon jong kini kinong Samaria babha kaya rap shibun ban pensha ya ka jingmut jing perkhat jong ki babun balang bat ban kring ru ya ki Shaw Chris. Na kata kadaw, kini kinong penbena ya ki khubor babha lengba ka online, kilaya wan lum lang krui hanong ba room nadu ka arpu pra, bat hadu ka arpu khandai tarik naitung hajar arpusan, ban rakhe ya ka jinget, bat ka jinyat lenti jong ki, kum kita kinong yalap jong ka jingkermen.